Hadin ka jingyo ban ra bori ka jahat da kileno ka Yemen ka Hades na Red Sea ka balakan no da kini kileno ba ka de ka jahat jong kari Israel par ka badan ru ka jingye dai ka bajan ba ha ka ne ka thama Israel Persia ai kileno ka Hamas kari Palestine. Unong ai kitin gini kinuhun leno uya ya sari ha ka jingkren shekila pathai kubor ula berngam tenge ya ka Israel ba ka ne ka dai tang ka jingstang na ka kenhun erang jong u Henry lada ka Israel kam sange setia ban hiar thma ya ki breu ha Gaza ki balong kum ki henmen ki para jong ki nang ne shakmat kan penjur susu ki jing hiar thma man penhiar kuput Persia ya kari Israel watla na kaliang ka Israel kala kanta ya ka jinglong trai ya ka ne ka jahat Henry ka bala pendem jurpat ya ka jingle jong ne kilena Hades kabala subar dan ketilang ru ka national debt jong kari Iran kari ka bakershan bahaya kan ka kenhun seng leno komju ya ka Hezbollah na kari Lebanon Khamtam hagane ka thama ka Israel ya kileno ka Hamas kari Palestine ka badang peteng pat ka badang jur baha ha Gaza ha ka wei pat ka kubor la yuthu ba kileno ka Hezbollah na kari Lebanon kila ther ko ba arpsan tli ki rocket ki benta jong ki kaput kari Israel pat lightly ki suicide drone na Lebanon ha ka ba kini ki rocket nei ki namding jong ka Hezbollah kila penjulor pom ya ki ktem jong ki sipai ka Israel henen ka sngi ha ki benta ka kaput jong kari Israel kato kane ki dan ru ki blayo ban pelep hashtag sun da ki Iron Dome jong kari Israel om syam layo ru ya ki kubor ba mensaul ne yap ha kane ka jingsha therbom da ki ne ki leno ka Israel kala kano ru ba ki leno Hezbollah ka kenhun ka blayo jing kershan ba nagari Iran kala thanam ding hadu kumba 6000 tli syaki benta ka Israel nadu balas dang kane ka thma hadu menta Shushu unong aiktin kisipai ka Israel ulaong ba ka Iran kadai ka tenrai ka ba kershan ba yakini kinuhun leno ban pen ibor Persia ai kisipai jong ka Israel ha kane ka thma ka badang yai peteng ha pedeng kisipai ka Israel bat kileno ka Hamas ha Palestine